15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kajaintia Coal Miners and Dealers Association JCMDA kala IT da dorcas show Chief Executive Member CEM Kajaintia Hills Autonomous District Council GHEDC uba Thombor Shiwat da kabakarpan ya ka council bantau ya ka rukom trekam lani ka an ka basay na ka banta ka small scientific underground coal mining. Hakadorkas ke JCMDA kalapan pau ya ka jingso kia halor ki jing e bat ka jing do nang hakayok ka kot jong ki pat ba hadien ka jing khang ya ka kamti doyong lapalat khat arsnam. Association kalaong bawatla lasdang ya ka scientific coal mining ha ka jela Henry kadang don kam bandon ka rukom tre kam ka bakerpang ya ki pardo yong ki baret ki babon bha hari lum jaintia ka JCMDA kala kentu ya ka JHEDC ban pendon kam ya ka bor bala ai ha po ka 6 schedule ban thau ya ka rukom tre kam ha ka baya day ba ka jing sngan ka jing ada ya ka maryang ka jing pet ngor ba ka jing ada ya ki hok jong ki trai snong bat ki trai khndo. Association kala kerpat ru ya ka council ban shim khia halor kini ka mat bat ban perkhat ban penlong da ka jing lang kerpang halor kini ka kam ka bakong san na ka banta ka bha ka miat jong ki pat ba nangkong nong sharp ngawan ban ai kublei ya ki pat ba jong ka East Jaintia Hill District baro kawai kibana ka por shagapor ya kersan ya ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association ha ka jing ya dei ba ka jing ya lenti ka jong ka ban ya trelang nagabenta kani ka kam doyong jumi sha kani ka thain jumi nas nyamuru ya ki member jong ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association rengkat bagi paralok ke baya trelang hapo kani ka sen ki bamenta ka sni ki lale chau chief executive member jong ka Jaintia Hill Autonomous District Council uma Thombor Shiwat haga bagila ai u ya ka memorandum haga jingedei bat ka kam doyong bat kini kinong alam jong council kila kularo ban persang kat bala ban pulong ya ka special session ban pas ya ka resolution hakabaya day bat kini ka kam doyong kat kum ka bor ka bala pengkup haki da ka sarkar India apo ka 6 schedule kumta ni kermen scam baka ni ka seng nagaway sa kapor sa gaway kapor karnang wat kilap kelenti hagaba banwan ra ya ka suk ka sain jom ipat ba ako jingede ba ka tre ka aga kam doyong sho ro kum gaseng niwan ban gerpat ro ya ma marshal biam banwan ya tre lang bat ka seng Jaintia Coal Miner and Dealers Association kabadang ya lenti sai halor kani ka kam bangi kit bok ro yu bo umyo ya demet lepat ke bokoi ke bakia bangi da isneiro ya ma marshal biam ubasha tengan Henry niwan ban kerta di so jisen ban ye trelang bat kani ka sen halor kani ka ju ka jing temu tat hadu ban dekut kat kum ka por ha ka bo pai ba ul ai ya sarkar lengba ka public rally belalong ha ka neutrik bunai April Arajar Abdul Riu. Habatin, pej bahaki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya